kajihi kai mentagasni kabangan warra ashapi namar ngilay dep ban ai kajihi kai shapang ka kerteng jong ublay ngila dep yo bat ki kerteng jong jisuru ngilay dep amen tem tapat ngin ya let sya ki kerteng ki ba ublay ay nga amen namar ba ngi borok ngi ban tep ba ngidon shibon ki kerteng namar ba kapjin ka jong ublay ko ang ba ujisu ulong kalenti ngiru ngi habiyay na kalenti ka ba ujisu uyan kalau ujisu jungi udan shibon ki kerteng ublay jungi udan shibon ki kerteng ka ba ngiru ngi de bandan shibon amen batkat pangidang im hakan ka pertai lanang penroy kita ki kerteng ki jongi amen te ka kerteng ka ba ublay ula ay nga naman pa nga te ngamde kita ka brio ka baladon hapo bible te hanray ngala shushim ki dukhat bible ki ban shupen yasriem te don ka bayadai don ka ba shulong yasriem tang ba kadukhat pat kawan shajohi ki jengmut tang ba hisin ba ai ka tit ka jong ublay kamot hab hi ban pen skam na ka tit ka jong ublay amen la shisha ngam don ha ka bible te hanray habo ublay ai ngai ka ni terteng te kamot nga hab hi ban ai bat ki dukhat bible amen te ka kerteng bun siang ni ban snow tho ba kadai ban ya trekam om dei re ba phila kerteng katu ka kerteng kan chusa betang ka kerteng hare ka kerteng kadai ban trekam amen kom ba ka kerteng ka jo ublay no pen khia ublay badap da ji isnei u isnei kamot hakitahi ki benta ka kerteng ka jongi kadai ban ya trekam te inya phai benta sha Matias kalanong kabasau ala penchong nong rim nakani kada khot kaba artisan kaba ong kumdo kilaya boru yau ki pat ba Berlin kiba na Galilea bat na Decapolis bat na Jerusalem bat na Judea bat na Syrian ka Jordan ru tingi ihang ni ba kibriu ki bo yu jisu kamut ujisu udai ublay hispa na kaba hispa bat ubriu ru hispa na kaba hispa amen tingi yo ihang ni ba ujisu ulong uba ubriu ubalaban kring ya kinong pop amen ulaban kring na kata kibriu ki boyu kabay ba kayo to wat hado lais ni kidang la ban ya shom badu klambam hado ublay ujisu haban le ka kamba ban besai ki namar ba ka bule ka kring ki brio tinga ni tho ep ka kerteng ka baning kong ka ba ublay u ay nga kata ka kerteng ka dei not walk to itu not walk to phi tep utu ba leng ba jong tu ni la ban yo phone amen how a hajar khat lai kat pa nga dang thia san ba jimen step te lawan ka sur ka ba jam ba te ka sur ka ba phi la ban yo sngo shapang kasur ka ublay un kran ye phi kabot la da ublay un kran ye phi di ban sngo tho ka de ban wan da kasur ka ba jam ha la da jisu kran ye phi ka de ban wan kasur kum ni kum bang ye kran namar ulawan ban long briu sha ka perthai la da man si ba khot ukran ka ukran jai ha ka donut ka jo phi la ni un pen kendo ha ka donut jo phi la ni ha ka por phi puli ka bible ka kran sha phi amen te namar ba ya ublay ngim la ban bu pot amen Teu beli ula ban keren bat hakaya apa mentaru. Nginom la ban ong ba kani ya ka jong. U mensim ba khoi de tang mensim ba khoi bala ban keren ni te henre ngim la ban bu pot yo beli. Henre na mar ba kani ya jong mensim ba khoi ka ba pot mensim ba khoi hi ukren. Amen. Te henre ngim la pat ban bu pot ba u beli ula ban keren na mar ya nga u beli ula keren. Amen. Kawan na kasur ka ba jam ha te ngaru ngala keli kamut ayo pa not bok ta kar. U ong ye nga Hakui kesni ngan sa penlong ya pakok uni unot wak tawar uba klan bahawan kering ni kinong pop kawan kata kasur tinggal keli kamut ayupa uni unot wak tawar bat utrai ru ulay to udah pen ihi ngai kata kador ba ujak no hi tangkum tahi tidak jakno te hanta uong ba habadon uni unot wak tawar te kamut kibri kisuk bahawan ya phone amen Lada pidan cha Amerika ru habadan number phone pila ya phone. Te ha ka jaka ka ba pa padon kibriu kin sup ha ban ya kontak baru blay. Amen.
Te kalong sisya kum taba pon ha ki priyo ki bomju puli Bible, kila sedang man puli Bible, ki bomju yo ipau, kila sedang man yo ipau, ki bomju yo banyak keren bat ublay, haba ki mo tek ya ke ka banga hikai, kila yo kan banyak keren bat ublay man. Te kani ka kerteng nganong ong bakade banlong tayanga la sisya la se phim yo kani ka kerteng phim yo de ki wei pat ki kerteng te henrei ai ba pindon ya kani ka dot nuot ba pi pindong kum utawar unodwak tawar ubanlong kajingkur kuye ki wei ba haka jaka ka ba pidon ki priu kin yo banya syam banya jan ba uble man te la da kalong kumta kanwan ra ken ya kajingkur ku ha kajingim ka jopi ni i tang shuan ka ulo o myonan wak shu amen te kalong kum ni haba pilas dang banya kundu bat nga pilas dang ban yo ya ka tin ka jong play te pilas dang ban jan nga yo sneu ki don ka tu ka ni nganom pen pa kur teng ki badan hang ni ru yong nado banawan chani ngala jan ha ba utrai menno ka Bible puli dan kendiat bentala puli Bible shibon namar ba ngasmu tho ba ka san ka jinglong mensim ka pher ka mensim jonga nado bangawan shane te kito kilo o bon sim ki juan ban ka ki long kum ka jing pen vet ka jing pen thot teng ki bahayeng ki bahasem ki pen vet ki pen thot teng ki lok ki jor ki pen thot bat haba ki pen sngaw kamot haba la ka ulo kamu yo sho na vok haba phila pen sngaw pala ye ki brew wat haba pindon hajan jong kita ki brew ki bala ban penya jan ye phi show play hanrai haba pipen snow pala iki kilo to kilo ki bawan ha ka perthai te phimla on pen ken ria ye ki lai stang la da phi duwai phi do ni ka jinget uble un pen ken ria te han rei ya ul o uba kenja mensim kasyong happy la da phi ai por ba un nangka shu ye phi hado ba phinda jingai sindan na no trai ba phinum yo sindan sho hi mania kren mania jan ba u amen te namar kata wat nam ai por ya usaitan baman uban wan ka ye phi ba phinia jan bat kita ki priu nga ba we tang ban nga bat no ru le se ki priu ki jong play na to ba phia kendo bat ki phio ma ne ki jing ku persyang ban war ki lat ke lenti ba phinang ya jan bat ki na ma da ka ba phia jan bat ki phio ye ka jing mot ka jong ki man na ma ngai ki priu ki ba le e ka kam baman ka ye bet lang ka kam baman ngai ki priu ki ya bat ki ba start lang ki ya ba ki ba bet ki bet lang te haba phi yo ba kita ki priu ki jong play ki long ka jing ku haba wan ki ni gil o ki ba ka ye phi ki ba pen vet ki ba pen thot ye phi wat nom pen sngo na mar ki to kim la ban a jing ku ye phi chur be bet ha ka teng jong jisu bat ya chakrang phin yo ma e jing ku amen ting ai ngu yo play ki ba bon hi ki play kata banado ba ngayo ban snap ki jing hi kai jo phi na po ka YouTube channel ban menta ngalaya jan ba ukrai amen ki breu ki baju snot na ban bam kwai ban di secret ban di kia ki la lai nama balai tang blek bala ban pelai ni gan tang kata hi kalenti bangi chupen jan baro khat ule ma u ni chupen i tang kalenti han re mano bale ule dot u blai man te kani ba ka kerteng ka bala ai dai himban jonga nama balai nama bangi yara kerteng pandangi lahe nama ni long stand lahe te kani ka kerteng ru ka don jing mo man te namar bahago por ka ba menchua nyimpat itho yo trai te habangi ya khat kerteng hayengi ya khat ken bi ret ne bi ne na ne do ne te henre mentangan hika ye phi na ka ta kini ki bompat don khon anda phila yo khon ka kerteng ka ba phi khat hayeng ru phi de ban khat da ba ket jing mot aman pan long jing kur khu khat da ba ket jing mot bat ka ba haskul ru da ka ba ket jing mot te ngai ngo yo trai ba kum i emi ngi khot emi te emi ka de ka kerteng ka ba sngo tanat ni ya khot sngo tanat hayeng emi ka mot ka ba la it la ne ka ba it la ne ka ba nang ba ki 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 pa la ne ka ka ba ka train kan train da ka men sim ka ba kemen te nei ban long kum ta phi ha ban perkhat ni kata namar ka don ka we ka khna ka kerteng tip sngi ta ba kap tip sngi tang ba onda ka la he ka perkhat ye ka tu ka kerteng bat hadin kalau long kebatin sngi bah te da penchong nong rem ya kata kerteng kabala po
pat kadon se ko pat ke kerteng February nia te kumta kalong ngihapan bu de ki kerteng ki bas ngau tenan da ki bakit jingmot kena bakan long jingkur ku te kum i san ru ayu utrai hayi ki yo khot san te san ba nang san ha ga jingtep yu utrai ba kumta ter te IT pat ka bong beliu lo ai lang ba jonga te nga khot i IT ban IT ba hai ala di shong utrai te hayi pat ki khot cheres te ai mo utrai ki bakit jingmot ta ba ngan batai na ba ngan yo batai kerteng ki bong beliu ai nga te kum i blessing ru ai mo utrai ai pil adon ka kerteng pili ban snu tho ba da ka ba ki priu ki khot ru ka mut kata ka de kerteng ka ba ubleu ai ka ba ubleu au yu jisu ne lo ko nu ba e jonga te ka mut teng da ka ba ki priu ki khot ne la da ka de ka kerteng ka ba ha ki ban priang la da ka de ka bam ha wat ya ka ba la don ru pina ban pendam no kumba ublei yo Jacob uklem ula ang bale ba ai no Israel na ma bale kerteng Jacob kam long jingkurku la ne yu Abraham long jingkurku la ai no Abraham amen te kani ka kerteng jonga ngini apet yo anes kala nong ka ba prak pada khot ka ba lai ku a ka jing shisha la ne shisha pra lai ku a bat pinyo itu ya kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelai no ya pi amen te nomor ba ka kerteng ka jonga la ai de i hemben jonga reality bat ngam ju thok amen ngam ju thok ma se sngo tana be ban kran be tai ka jing shisha hi ngam ju sngo tana ban thok namar ba ngasai perkhat da ka kerteng ka jonga punta ka kampat ka long da kumwe te ka long ka ai ka bom sngo tana te kadan koi ka jing thu khana ka ba phi bona padeng jo phi la te tang ba let's say ka jing sneng pat ka ya pher te ngane tho e ta ka jing thu khana ba kan long ka jing kur khui phi amen te kadan koi ka jing thu khana ka ba ki don kita ki shipara arngot kita shipara arngot ki jusa shane sha sor ha ka por ka ba long school namar ki one school shane sha sor te hre hakapor tlang ki jule shashnong te dang ya ri jingri te ki don han ken kita ki meirat parat jong kita ki khna te utau khna shenrang kat pada udang yu i dang ya i tai han i dang ya i siap ken namar ki shenrang te ki shira ajri ki sngot tenan si sen le dei tai han te i layap ken da layap te kata kapara kala yu i ken da kala i ba ulale tep sak perang ngalayo i pilas siap itu kahan kala yap lale tep stes per ulate han mar ni men chwangi ting umdai kum ki khna men ta kim juting amen ni men chwangi te presyo hi se mangi lale bakla ki khna men ta kim juting chuan ki khna ki men chwa ki ting ha te kataka utau para urang wat namia tho i para reta sa sha sho enga te ka ong te nama ba pi te phim ju khesta te nadola shai pi hap ke step no ma pi ngap tre shurban ke step te ngan no ya thu ya ka e ka ba pi la le te tam step lawan kursiu thia te ila ong ka han pat ani ila khin rot ila le chatting chat e ku ta man ka siu ila le man ha da pha kam ta para da mi pha be tang shi ong tre ong ka han pat tang shi ong ka han pat dang te ka mat ini ila hap ni la so jin jar hai la shule boss ben ita i para kan thei jong i la le boss i nama bale nama ba na ka dau jong ka ta te hati ni on hi ka te ngala su jin jar la sha te marau te ba i la shu thok te ila la long la sha te marau nama ba mde bi thok ba i la sengap e ka ta jing ong jong ita i hemmen ba i shep tieng te i perkhat yong ladangan ngan shu sengap bet kum ni kamu ngan sa jin jar ka phai nga ba ngani thu hok no i parat nama ladangan itu hok te kemud ngan lat ne kini e berkai nama ngasep tin te dei nomor kata-kata ngahap bani thu hok no te ilalet bani thu no para kalaya thu te lasuk te namar hisin hi ba
ngi buri ya kapop ne ngi hab lepop shi lepop bakat bagi empat play ke kapop ka penjenjar ini amen kapop ka penjenjar ini teu ni kena rulas nu jenjar baka kapop ka bule nama ba uklem pla kala penjenjar teu nda ulayat ho mestep ita I para kentai I lawan kersiu te kiabet te yong kahan pat is ngap bet te hadin natu pa ilatip pa ilayat ho bat kay kebaca ilasuk te namar kata lada pikran ni gajing shisha pindon gajing sok harada pithok omdan jing sok amen te namar kata wat jutha te hoy ha we por la thok na kabanta ka jing bha te kala don ko we ka jing ja ka ba kia don kita ki arwot sipat lo ki bai ik bha menai dang ya nanti nang ne ngadang keren te ka jing e jon kita hre ha ko we ka sni tip kum do ki la ya dom kawai ka berius pak kawai ka badong kalawan kendo kata ka berius pak sanga ka ongkom bangan de bha manga hande kam simla sunyo ye na mentang ala ya dom ngam trek suban ya it pat kana ba kale yang apum ta kalawan sekata ka badong ru sanga bat makaru kala ya ho kom banga ho oi ngam laban ai de ka pisah da pak pohon reka met kat bangadon ngayarap ya ka nama kata ka jinge it te hanre ngala thok ya ka to ko wai ru ngam kum ta ha ya ngap ya ro bhas phang jong pi I ong kum ta ngashu thok mentan kila it kita gibreu te kata kajing thok ka bangi thok ta kajing pha nyim dan kam man thok shi thok te henre kata kajing thok na ka bada kajing sniu pat kalong kabi senyong ka balapan penyak ru ya kajing im ka ba kenjam sim ka jong hi amen te henre ngam ju kham thok hi henre ha kata ka benta te ngala thok te henre ai ngu padu trai baka klem dan hire ke ru bat kim shim latip hiru e ta ke nama balai arang thok nam ta ka jing bha uble uyada yangi namar kata to ngin long kita ki priu ki balapan kren bet tang ya ka jing shisha amen batsa ko ke kurteng pa ka uble u ayenga ka bible amen ngani pe Yohanes kal nong ka beningkong ka dekat ka beningkong habang ay gini gi kurteng omdei banga ngau sarong hanre kumba kadai kumtahi ngayat hu yipi kumba kalong hi kumtahi ngamla hi ban yat lai ru na ka e ka bau prai pen I nga te ngayat hu kumba kalong hi kong kumno ha ka bening kong uladon uktin bat utau uktin uladon bat ublei bat utau uktin ulalong blei kamot ba Jisu de ka tin chong blei hi amen te ya kani ka kerteng ngala yo men araja khatra habang ala le chete po nong po nga julet ban Bible study te doni we na ibadang asnam siteng te asnam siteng te la ya don shi pon ha ki pri be shong hafta te kila kali kenya nga kila ong la kali gitu ki pri ong manoi ne la kali te na badang don ka duru ngala ngada shondur hi te na habok ka mobile ka jonga te itai kena ila ong hadu nyusin yong ka yong hadu nyusin yong ka Bible yong yang ka Bible yong te ngap perkat kenyi kata ka bai tai kena yong te ngasong thu de blei hi ong yang ngapa balai ba ngadap da ka tien ka jong uble men nama da ngasong hakaliru ngayalap hadu betai lap ben ndai ba ngayalap tang nang ni ngadang yalap tang nang ni kata ngim padai ki sakri jong tran Syong hakali ru yalap, let chayo ru yalap, let chong hospital ru yalap, let hayi ngabri ru yalap bet kamu kakting ke jong play kami bet. Nomor kata itu ikhlong, iyo iba ngasukren bet kakting ke jong play, lakali mano ini, iyong ka Bible. Bat ke Bible kadai ke pakren bet ya kajing shisha, kam jurit ban kren ya kajing shisha. Ti lada kadai ke pas niu ne, ke babahane, ke kren bet. Ladon ki boong kumno ong Holy Bible. Hanre ke baju bok ruhang ni ke don namar hang ni ke keren lut boro hanre namar baga kuat ke keren lut ye ke jing shisha men hanre kita ki ba keren betang ye ke babha tang ban pensingo tenak iki skor jo gibreu kata kam de ka tin jong play ya ka ba de ban keren ha ban keren lada de ya la de ru ha ban keren hi namar ke jing shisha ngimla bangin len amen kabreu jong ka jingen ngini pet Markus kal nong ka basan dekat balai
balai pusau. Ulo ong ti haka go kun ka jinget jong pa kala penkia ya pa tu kilet haka basuk batu long bala kia bah na ka jingpang ji hitom jong pa. Te ngade ka priu ka panget bah. Te nomor kata ublay uong yang ba kalong ka priu jong ka jinget. Mencin senam kidon ki bala ong yang ba pila selen kani ka klik nama balai ba u nyu jong u ha kalam. Te kipara jongar kau ni pistang bau nyu jong pi. Te henry dah kajingat ngala duai bat habang duai. Kibreu kibiyu i kila baru keru. Tang bang duai dah kajingat ngau betrai ai ngau nyukli bobha. Nama bakak tin jong mete ko ong ba. Kaktin jong mete ko ong ba usnyu ulong kapuram. Te henry tang shui jrong la hap shi hap te la hap kap lengkot tengam yo usnyu bojrong. Ay tanah tahan pe kibreu bejrong nyu henry ngam jula ban yes nyu nama ba hap shi hap. Te hap kap lengkot ben. Te da bam jang ngam ngaduai ben tu kaja ba ngam yo nyu kle ba ba ngam yo kasni do ba na mangalas nyu ba kaskin menchua ngala shu tapet kumtu ka duru ngam perhidur surat ngala perkat kami ngam salong muslim la syai hau suka ye kumni me pa ban plen jumora na pure be plen jumora nga te henry nga buri be henry katami kisi ngala nang ba te menta nganang kia aru te menta ngala longkup ni te henry pina yu i hita ki por kita ledang henry ngada ngapet hapo yet ngobet ngaget bangan sa bahabreu be ngan kia bet adika nyang mo ngatin be hak teng trai kan kia bet te utrar kun kia no be ngam habreu ngam de ra kabaru snio ngade ka bahabreu te nga ong be mta da bam jang ngan yo nyu kri ba ba ngan yo sni do ba ba ngan yo ka mesin ba ba kamet ka ba ba te da ka jingai ngakran bat kalong amen. Te nama katangi habandon ke jinget habangam dan pisaru ngau betra ai pisai ngau dan kam pisa kata kita putra wa be jinga wa pelat ika bang adon kam nganget bet sisin bang ngala duai ngalanget hingit mau ni en ya ka hana habakam don kon habakalet ban duai bat onda kaladap nang tu ka bible ko ong bang kam le sa shu dan lingkong kajaru kam tere bam shu onda kaladap duai kemot kalahun te piru haba pila duai lada pidon ya kani ka jinget kapot ba pimde soban kuslai pila duai te pida kuslai ayu lada pi menta pi duai nakabata jong no lada duai pida kuslai kata pi klemnge namar kata ngashi sin bala duai ngalanget ngalong jai ngalong normal no lada dei gitu kiba ugleng ude ban shim na ru kata kapor jong bleng ngla balei gen henry we bangi la duai ngidon kampan nget bat kita ki banget kisuk ben kamen siap namar kata to ngilong kita ki banget habang apang ngasitom ru ngasuong bet kumpang ngmelasya e kapok ngmelasya e ga jingpang hakarten jomeng ga bat kia upra upen kia amen te namar kata to ngilong kita ki banget bat hisin banget phiri ban sukno phila duai long jai amen te gani ko we kerten pan mo ay nga mystery Ting repet dah kini kekerteng ke jung Jisu hi Markus kelnong ke bahan riu berkat ke balai bang kumno uni ulong misteri ukun ke meriu pada para bat ujak ka paru Jisu bat ujuda paru siman de baki para kenteng jong u kim don hang ni bat ni kumno ngayo kini kekerteng ya kini kekerteng ngayo kat bau riu jong bleu udang dua yang nga uyu nga bang atap tenum untuk misteri deh te hadin untuk uang ngai pi pitre ya kam misteri te hadin untuk pat hago we gesni ngalet jiesen bat ba have te untuk breu jong ble uang pidei ka nong te ka long yi long sem te nong te ka long yi long sem te kamot ka ba te ki ying ki sem te ki misteri te u ai ngai ka ni ka kerteng ba ngalong kata ka nong te ya ki long ye long sem te dei na kata ki bri wan kenduk inga shani barabor kamot bon bahagi bawan ki dei ki ba kuno ki dei ki ba wan ki ba pat ka long ye long sem bon bahagi wan bat ki ba yai wan barabor bat ki ba yai yo e ka jingi kai ubele utai pat e ka long ye ka long sem ka bala jot ka bala pra nama palai nama bu pra ulo ai ngai kini ka kerteng bangolong kata ka nong tei ki long ye ki long sem Shapang kaptu kapang na ay menne shapang ka Bible ru om day ratang uwe ushakri jong ublay ubo ongi kane 100
man padu wai ki shakri jong ublay kin ong ba ya kan ne kaktin ba don kaktin ublay ha ka shintur ka jong phi te man si utrai ru dang ong uwe u shakri jong ublay ha khmat ki ba bon ki brio badek badan ka ji seng kerpang te bun brio uang ba ka don kaktin ka jong ublay ha ka shintur ka jong phi but don sikiwe pat ki shakri ki jong trai ki ong ayu I ba phira ai ka wai lam ka ban ne pa te ka wai lam ka ne kaktin ka jong ublay te lapan scam shushu ya kata kerteng Bible bat ye kene ke kerteng misteri ru ngai ba ka trekam bah te ya ka tin ke jong play ka trekam no play ngala be ban kreng tin ke jong play ha ka no por ru te na ba ka don te la be ban kren te kat chaba ngale ru ngaju kren be ka tin ke jong play te na mar kata ai ba om dei ra tang banga bangan long kata kanong tei ki long yin ki long sem re lang bagi jinga slok ki jong phi ha phi let che ki do ki long yin ki long sem kanwan ra e jing tei pat da ka phi ai ka tin ka jong blai na ma unong tei u de blai juni u ba ha bangi le ka tin ka jong blai hi ka wan ra e ka jing tei man bat kini pat ka babat ya ka jing so ngini pat easy ya arpun real life me bat ha ka jing sup janai ya u ba pne la ka jing bot ha me na ba u shania ha me amen te ki ba bon ki priu ki ju ong nga pilong ka priu ka ba idak da ka jing sup amen te ngalong si sha kum ta ngam ju kuslai la i jing yo ibarat ngayo penban ngam ju don ji kuslai ru em bat ki priu ba pet yang ngaru kiong ni sup hai pi bat ngasuk sisa nama balai hisin bangala duai ru ngalahun teda ngayo ai ru nama ngong beda yo ai ru ngan syakri utra da ngam yo ai ru ngan syakri utra ngajen jatang ladang laptop ada ngala laptop ngala pensusi utra kabut ngam tut beriu syura ngajen jat kamen siu mesin bakoi ukan riak nanga tambah ukan riak tang sipor namar ba haba kam sukshu kamen sin junga kamut ngawat ya ladi hae ngaduna hae ngapakla bat hadu bangan yo pat yang tara jingso te sisin bangi sup ya ladi ni pensuk roi hiwe hanrai lait no bang kita hi kiba kwa ban jenjar na kabenta jonga hanrai kimtan kam ban jenjar na kabenta ka jonga namar ba ngawat bet ya jingso ngam jukwa ka jinga mai ngam jukwa ka jinga nia ngam judan ka mensim ban bishni ban lorni ban asap ban kumne ban kumtai hanrai katla katyai ngaya le bet ban wat kila kinti ban pen sengau hai bleng bangada yit baharu yo ngabaklah ni yo ngabaklah hang tai yo ngabaklah ban sengau thu ya kasur ko jong bleng ngada yit bahang ngada sha jing it ru mdei tang bang asu duai ru te ngide ban long barabor ki babat ya ka jing suk amen ngimdei ban wat kila kinti ban ya shrut ban no ban ya mai ban ya nia ban no te hre ngide ban long kita ki babat ya ka jing suk amen kabakor dor ini pet izaya sau kulai dekat basau sau kulai dekat basau hama milong kabakor dor hakmat jonga bad ubadan burom bad ngala iet yemi namar kata ngan aino yeki brio namar jong me bat ki kenja ban riu namar ka jing im jome amen utrai ru wong nga phalong ka bakor dor da ka bangan nom pen pau kerteng kila don ka di ka ti ka jong play ko ong kumno ko ong ngan ai no ye ki priu namar jome bat ki kenja ban riu namar ka jing im jome kala don ka por ka ba ki priu ki bawan dan phadu wai ya nga ki ong kumno ki ong ba men chuang ong e pi ba pi de ka bi te handrai pleng pimdere kabi de mangi babi nama ba nila iphamulai kata ka jing syakri play ke jong pi te
kapan kita kibriu kiba menu kimlong ki jong nga kilong kiblong kiba persyak te hanre ladang along kiba koridor hak mat jong play hak we ka sniu play pempet ki mat ki jong ki pat hak play pempet ki plahi pat bat ngayo pat ki kamut ngayo te ki kamut play ai lo ha nga ki la shisha menu kilong persyak yang nga te hanre ka poi ka por ka play pempet ki mat ki jong ki namar ngalong kiba koridor hak mat jong play man haba ong koridor ni sniu tho nyimla bantu mata madai amen ya kaba koridor kumba hakapor kaba ngabu mata madai ya kini siar kalaja tambah ngayo biang te nga bendut te kalong kumtahi lada mental lese menta balik ublek pendong koridor nga namar haba ngalayo yu try jisu ngalabu bahayu haba ngalabu bahayu haka jim kajonga uru ula pendong nga kaba koridor tiladang ngamen tayo jisu ba koridor ngam shim la bo baha kabot ngala banja no tajak no tingam yo shu tiga ni ksiar ru pangam bo baha kala ja ta ba ingu yublei hadin hita yo ngayo biang ti kamot ba ladang along ka ba koridor hak ma jo ublei sumar bahaya ngamen nama ladang antrai kamru mentang lem no ngane thep ha goodrich dan menu balaban shim ti ladang along ka ba koridor ublei unom sya yo soitan bo un shim yang amen onam la ba usetan ship yang ana mangalong ka ba koridor hak mat jong ublei bat ublei uang kuno yang uang ba ngada bo ya pha ha ki thap niang ki jong utrai te nomor ba phalong ka ta ka ba koridor la da mano ki ba ko an pen saw ya pha ki haban ya lang ba jong u kinom ya lang ba jong ki haban ya lang ba ki haban ya tung ko ba ublei mdan ngam man ya tung ko bat nga ti ngam keren sarong lane ngam penting ru ngahaban keren ye ke ka ba ublei ai ngai ke ni kerteng bang ngam ju snotenat ba ki bre ki wan tum thot ye nga na ba nga snu thot ha ba nga le bak la tang chi teng ke tarum dan ngahapan ma put pan ma tum long men toy shi to ba jing duai man pen duai man ka si ki bre wan pha duai ne don hi ka si ba wan ru te henre bon menta ki por te ki bre ki wan bet ye ki bre ngan pen duai ngan nong jing ku ya la di ngan long jing tem te ladang ngala bakla ngade ke bre ke bakloi bahaban pan ma ngapan ma be wot ngam ju pen slam te nomor kata ngam ju kwa ba ki bre ki wan non thot ye nga om dei banga sngo sarong banga sngo special te henre namar ba lada ki bre ki kwa ba ne tung kho ban nga ki ha ba ne tung kho shwa ba ublei nomor utra udah keren nga uang ba ngala buri ya pha hala di te ki bre ki ba kwa ba ne tung kho ba pha ki ha ba ne tung kho shwa ba ublei te ngam kwa ye ki bre ba ki ne tung kho ba ublei hanrai lada ki sngo tho ba klaru ai ba kinom keren persya hanrai kichu up ya kata ka por ka jong ublei lani kichu sya ha ka no ka benta ka ba ki sngo tho hanrai ba ne tung kho ba ublei te ka long ka ka ba sngo si ba bon ki lada ya tung kho ru ngala de i ki don ki ba oi nga ba ngane no ngai ksoi nama belai nama pada kila ya tungko kilangat ke basniu pada habalangat ke basniu ki ong ba de ba iksut manga teh rai ngane thui pi jingken arpulai ka ting ka jublai ko ong yo Israel om dan menuru bala ban iksut te lada menta ikeven iklam le bakla ya deh kalian tiga jublai ngapat ngatim ye keven satu ka jingtem kan wan changa kanam le chi keven te phim la ba bang iksut manga han re manu ba iksut ko to ka pop jong phi ka iksut ye phi mde re manga ba iksut te nomor kata nyimte ban sno tho bak lai kata ban ong ba itu ila tem ya ka ye ka sam ka jonga nomor kata lawan ka jing tem ha ka jing im ka jonga te kam de re kum ta hi di ban sno tho ba la danga ngalatin bomde ya no kata ka jing tem kan wan changahi kanom le re kita tehan re bon sien ki bre ki bakran persya yang ngana mar ula depan oh inga ba phalong ka ba koridor ba kino ki ba kwa ba ne tung kho ba pha ki ha ba ne tung kho ba ublei nama ublei dom ha kino ki bre ki pon les ni wenga ublei ubitar ha ya kata bat udah keren hiru dan shibori ki tengin sai beteng pan las ni utrai ki ba ublei ayenga mentang ini pechua kane ka ba shifting yo ublei bat ka ba kiar na ka ba sniu ini pejo kalau nong ke beningkong ke dekat ke bapra.
kani hikalan kebong ubah shifting ya ublay bat ubah kiar na kabas new amen ngai thoi pi ngade gabriel ubah shifting hai ublay ngam dan pertai ngada shifting hadok kata-kata nomor kata izin thak berberet nga shifting habang kadang syong dukan ki kemi ki pang ala joy kini berbong ala joy ko ki one hit ice cream ki khon nama baki dang red kimtep ka ba kret ka benen kimtep ba shit ka benen ki kwa ba ki kena ki kemi ki pa ki syak khap ngep yang aku tu ki ong bom dan ice cream nga ong be nai sama pa ji sui nga tre ban thak nai ko hak be tu kena nga ong be don hi ice cream ka bang ai le ba kret te tu kena ro kimnot bakin pan te ladang adan hayeng ru ngong be ngadan hayeng ladang adan hayau ru ngong be ngadan hayau te ngam junut bangan thok namar ngade ka bre ko ba shepting bhavan thok te ublay uit bhai ki bre ki ba ting burom ublay te ngade ka ba ting bhabat ngakya bhana ka basniu tiya ka bangale pop ha ka jingpom tep te to ublay ma be ngara mar teng teng idang te teng ki bre te teng ile pop ha ka jingpom tep ru hado da ublay wan pan pau yang ha ka por men me lane ha por men sta namar hisien hi ba pishakri utra nom sha e pi ba penchu hon man yo thia be ha ka to ka pop namar bangim yim dei te kita ki ba prang men le e to te don hi pat ka por ka bangam tep bangan le pop kumba example don we ushakri jong play ba no hawan kren te u to ushakri jong play u ba no hawan kren te ha ka jing long play ngala kum ben yo u ma ngo to play fa no kren ken slen te ngam sno tanat yo ngong ta te pitep u play fen hi pau yang ngam tep bangala le pop ru kum kita kijat pop ki bangam tep han rai pitep nama bangam kwa ban le pop u play pen pau ngalashna kata kata wai shoot beniat bangan shoot beniat bagi beniat junga kin lo ki beli ha te ngalali chim yo tau bur shoot beniat ngamut ban shoot are dapat undon ro tu balong prote dan tang tu balong dien kum to te hang ta ngalas no tho ngalale pop ro leng ngalale pop bat habang akren bak lai you kamu beli uju pen pau te damen tu kasih bat beli pha yang aban kren ha ka to hingar kom bakren tu beli ngong pleng yu ni beli dei bu kren da ka bor la jong hare de bu beli hi u pha yu bu not bai ban ther kum to dei ra bu kren da ka jing kwa la jong ka de jing pen la ka jong beli te nga ha ban kala ka mot ye ka tan ma beli mening kong ngala le pop ha ka jing bom tep dei bang ada le knang te ngam tep ba dale kum to kalong ka pop hare na mar bang ngam kwa ban le pop beli peni pawi nga ba ye ko nga ba phala bakla phala kentam yo syakri jonga te kalong kum ta ken henry ngari ka beli ko ba kyar bahana ka ban les new henry ya ka bang le ha ka jing bom tep pa wan pen bet nga men ba ngadang thia lani ha ko por bang puli bible lani ha ka do ko por bu black one and kreninga te la da ya ka do ko bentaru nga juduai ba phiru to duai na ka benta ka jonga ban duai ba ngan le ya ka e ka balong shabar ka mon ka jong play ba play pen pau nga ladang le e ka pas new na mar ba uju pen pau hiru ya kata te unyai pen pau ru bangan le na mar ya ka bangan le ha ka jing bom tep te ublay ru un pen pau hi ba ukloi ban ma hanre ya ka ba ngada le knang hi te ka mon ka bom la ban long ba ngadi ka briu ka ba na ka bentau try ngadi ka briu ka ba not ba ladang ngadi ban do no e barok ngam selia wa ladang ngadi ban do e ka jing em ru ngam selia ngadi ka briu ba tim ha otari tang kendiar ru nga shepting hare ladang ngadi ban yak bentau try ngan sya wa de ka taru ngam selia ngadi ka briu ba not ha hoi nga shepting hare ladang nga shepting ru nganam shepting bangan ya ha ka jing shisha te bentang ini pen kot ngalong ke balas le jong play te ni pet Lucas kalenong ngalong ka angel balas le jong play kani ngadang suyo thmai kani ka kerteng ngadang suyo thmai kani ka kerteng ani thu ipi kumno ngayo e kani ka kerteng Lucas kalenong ka baningkong dekat Arupra utau angel kani ka dekat nga suai tang ba udon uniu angel hare kam da yahap e utau angel haba ulale choko shaka ul ong khup lei pha ka badon ka jinga e ba kraw utra udon lembat pha la kon khui pha da pe thei te chapang ka ni ka ba utra uai ka ni kerteng angel te kapwa ngadang duai men chi sngi mestep te ngadang duai
te ngayo i brio ubalayap tahu brio ubalayap apa pangarang duai ngayo i tahu brio ubalayap te uwan singa tengok ni terang adu mak ngamcu wa bagi ruyap masa jangan ngai si ha ni ruyap am terang war ban yo i ni ruyap paling cuan singa te uwan sajan singa depan tengah pet yang kedua cuma syaran pet tabang pet tengah i bading tahu brio ubalayap kain salah slam dan hi sansnemi te hadin tapak uang inga kuno uang inga ong ya kan inga ketien ngalong ka angel balas le jong blay ong tahu brio te hak tak por nga ong keng ong ngalong ka angel balas le jong blay try uni dei we ne ki riu yap han re uni angel jong me mi ra de kata ka jing duai nga duai plan uni dei ro we ne ki riu yap han re uni angel jong long suan pau te hak dur jong tahu brio balaya te han re dei keng tahu riu yap han re dei angel jong blay bat uang inga ya kata ketien uang inga ong ngalong kata bala ka angel bala slek jong play tila da ya kren ni kata ngi baro yo ya kata ka kerteng ka jong angel bat kalong kumni Lucifer ubala hap no udai unong ruai yero te Gabriel udai unong wanra e ketien te Michael udai ubara e ka jing duai te kini gilai teli niyo marway shimer amen menshwa kito kimla balle ya kam jong Lucifer kimla balle ya kam jong Gabriel kimla balle ya kam jong Michael hare menta ngila balle marway ya kita ikam amen te ngi de bandlong kita ki angel ki balasle jong uble amen haba pidon ye ka jing sle kamut kadon ka jing pelan kadon ka jing kurku nama lada omdan ka jing sle kamut kamentoy nga sedang ban yo ia kan ga jing sle katay nadu uar jar khat way ba i basan WS maulong iwan penduai hang ni ba nadu kata kapor mesim bekut syam la kan riak shu hadu menta u kan riak tang shi kan ha kapor ka bangan lepo tambang tang shu dem kok siu tang shu duai ka shu yet i gi pop wan pai yang nan de bang pai den sendan te man bang mut ban le persyayu kan riak mesim u blai tambah kamot u kan riak sendan ha bang pai lo pachu te nga yo pat ya ga jing sle te na kata ni de ban long kita kibri ki badap da jing sle na mala da omdan jing sle omdan jing light amen te kita ki kerteng paro ki ya trekam te ai ba pi nang ni shakmat pila snoko menta ha penu rukom pin yo ikini kerteng kala ban wan lang bagi jing pau kala bagi bri kin kren let's say menta ong no oi i Kevin PTP start ha lada kata kaktian nem ka shon ye pi bat ka kran nem ye pi te kata ka don ha kaktian jong play kamut uble ong ye pi long ba start bat pin start chisha amen tama ka de bat don ka jing pen kendo te la ki priu ki ong ye pi long ka priu ba jen not ha te pin lap yu Moses ru udiu priu ba jen not te pin lap te kamut kan ya trei te ka kam pin long chisha bat da ka jing jen not ru ngi jok shipon ki men sim ki ba kodor kata kalong kum ka kalong kum bang ai example ip ba pin sngo tho ba te kerteng ki de ban trei kam kum bang ile yo shipon ki kerteng teng nang ya beteng biang ki kerteng di ba kam sngo tenat ki ba kam khia thau ki dang don teng sai beteng biang pat la shim te yo te to play yo ban kur kui ilang baro to ngin ai mo yo tin ka jong play I'll lay it.